Hakmat ki he ka UDP yo lad we usamla wa tip kerteng ko usam lengdo ban pen ia kasap ka phong jung u ban pensyat ia ka bol tang de iwe shimpriakti uni usamla ula penyap bit ki he ka UDP bad ikinong petkai ka lumpung ya lekai ka balatip kum ka first knockout football tournament arhajar arphulai bala penlong da ka UDP Shillong City Youth Wing ha ka Sautari Unai Wing arhajar arphulai Hamadan MFA Polo